Ka World Cup arjar arpunru ka la poi sya ka bakut. Ka Spain ka balong ka tim ka balala ban lep ha. Shisha ha kene ka tournament. Ka layo ban ra ya ka nam ladu. Hoaj haswa ban sedang ka World Cup ka Spain ru. Ka la sya kena kham tam ukush. Ha ka badai bat ka rukom chit ya ki player. Hadin ka jingyele kai ka baneng kong persya ya ka Cape Verde. Kata unang syak kentok, unang syak kenok. Kumta ki babun kim kemi lenti syuk. Baka Spain kan poi syak katong. Hanrei kan nang mi ki sengi. Kanang penklan. Bat wat la ka lenti ban poi syak ka final. Kalong ka bae namar ka hap ban yakun. Ya ki tim ki ba kleinbor kum ka Portugal ka Belgium. Bat kham tam bat ka France. Hanrei ka lala ban job ya ki ne baro. Hakane ka final lay ngi i baga Spain galak pen isisya ya kata ka borjongka Persya ya ka Argentina da ka ba kala la ban yele kai pha kum ka kenhun ki parlok ki bempe ya kane ka jing yele kai ki la ban sngu thu bakla namar ka jingjob kalong tang da shikul hanrai ki ba pe ya kane ki yo i baga Spain kalong ka badai hok ban long ka world champion Namar ka Spain kayo hadu arpau teli ki shot kad baka Argentina pat kayo tanglai teli. Ka Spain kayo hadu kadway teli ki shot on target kad baka Argentina pat kamyo tangkawairu. Ladangi pai siya ka position ka Spain kayo hadu nru po pra persen kad baka Argentina pat tanglai po persen. Ladangi pai siya ki pas ka Spain kayo hadu pras pa lightly ki pas kad baka Argentina patang saus pa saupo san ladangi pai shiki fall ka khamlong ka bayar rengkat namar ka Spain kayo arpo way teli ki fall ka Argentina arpo sau ladangi pai shiki yellow card ka Spain ka klem yo tangka wayru harai ka Argentina kayo hadu san teli ladangi pai shiki red card ka Spain ka klem yo Harai ka Argentina kayo kaway ka red card. Ladangi pai syaki corner. Ka Spain kayo hadu kendai teli. Kad baka Argentina patang sau teli. Ladangi pai syaki offside ru. Ka Spain kayo hadu sau teli. Kad baka Argentina tang kaway. Kane ka pen i bakane ka chingyele kai. Kalong ka ba klain ba hakaliang jong ka Spain. Badda kane ka jingjob ka Spain kalala bantau biang. Ya ka history hakaway ka video baladep ngaladep ong bakalaway jong ka Spain kalong ka ba pernay kumta kala jiesisya namar karukom yele kai jong ka Spain kalong ka ba per bun sya ban yekiway pat kitim hoay ka telot khendiat ban tep gul hanrei habakiway kimyo tang ban yele kai don bun ki kabu yeka lese don ki parlok ki ba keli ka bagi champion kinyo da ka ba job ya ka World Cup ka baneng kong hi kadai ka nam ka burom na Maria ka World Cup la pej da baro ka perthai bat kane kadai ka tournament ka bahe tam hapo jong ka perthai kumta kanu ka tim ka belong ka champion kalayo ya ka nam ka burom ka ba kraw tam ha ka perthai ka benta ka baar kan yo ru banra ya ka World Cup trophy Pila bandong an mentoy ayu banra ya kata ka World Cup trophy kabatang katu kan nepor kin haban pen pai no ya ka hanrei ngidon kam bantip ya ka jing shisha jong kane ka jing koridor jong kane ka World Cup trophy ya ka World Cup trophy tanggi katu kan ki official jong ka FIFA ki bala ban kta ya ka hanrei ki babun kim la ban kta ya ka Wat ki katu kane ki ba la ban kta ya karu ki don kam ban pong bat ka glove kim la ban kta markti ya ka hanrei ka tim pat ka bajob ya ka World Cup ka don hok ban kta ya kane ka trophy sagawai ka benta ka badang thamai ka dei ka to ka satik siar ka baki shna kerpang na ka benta ka tim ka bajob ya ka World Cup Kawai pat ka benta ka dei ka medal ka to ka medal bagi player kiyo badminton snem ka FIFA ka la pen bena bakano ka tim ka balong champion kan yo kumbasan peu million AA ka pisah da ka ne ka jingjob jong ka Spain ya ka World Cup ka pen isai ba ka football
kadai ka chinya le kai jong ka tim amla ban le ei la da don tong wei ne arngut kita ki star ha ka kenhun hanrei haba ka tim ka batbit barok ka wei ka don ka ju ka chingmut kata ka long ka ba kordor tam ban yo ban ra ya ka World Cup hoi ngi i ba ka Spain ka don ya ki star kum u yamal bat ki wei hanrei ha ka ne ka World Cup ngi i ba ka teamwork kadai ka ba biang palat ya ka Spain ban penjob da dai kata ka jingdon jong kita ki star hoi kala ban yarap ngi i ka la yarap sibun hanrei ka jingjob hi ka ba kongsan ba ka yo kadai ka teamwork parlok ngim dei ban ya bunnia ya ki ban pensngusi parlok dongin perkhat temaino ya kane kumno ka Cape Verde ka ba khamrit ban ya ka state jongi ha ka jingbun briu kadang la ban ya kun Persha ya ka world champion kumjuru ka sarkar jongi kamdei than ban pej tangsha ka sarkar India namar ngila ihi ka sarkar India kamla ban le ha ka bedai bat ka football kadai ban penmi ki player ki bat tebit na kane ka than jongi amtang ki jingtei ki ba kraw hanrei kadai ban tei ya ka lawei jong ki khenna ha ka bedai bat ka football khnang ba ka ka ba ka FIFA ka la itu ba ka ne ka chelai jongi kadai ka ba ya ka football kanang skem susu hai ki sngi ki ban sawan kublai shibun ladap sngotunat ya ka ne ka video sngob ha like but subscribe ya ka ne ka channel